kane ka por, hashwa ba ngin ïoh ban ïa sdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei, ngin ïoh ban pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. To ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Kynrad ba kordor sa shisien pat kein ko Pa, ngim lah khlem da ainguh ïa me kein Kynrad ba ïeit sa shisien pat ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka lad ko Trai Jisu ba kordor, ha kaba ngin shong sa shisien pat ko Kynrad ba ïeit, bad ba ngin ïuh kjat ko Trai Jisu ba ïeit hapoh jong kane ka jaka kaba kyntang ko Trai, ïa kaba ngi la ïoh ban tei ïa ka ko Kynrad ba ïeit, namar ka jingkyrkhu ki jong me Kynrad ba kordor ïa kein ko Trai kum ka jingïaseng samla kein ko Pa, ha kaba ngi ïeng ha ka jaka kaba kyntang ko Trai Jisu ba ïeit, hashwa ba ngin sa ïoh ban sdang ko Kynrad ba kordor ïa kane ka jingmane ka jong ngi ïa me lyngba kane ka janmiet kein Kynrad ba ïeit. Nga duwai ko Trai Jisu ba kordor, kaba mynta ba ïeit ngi da ka snam kaba kordor ka jong me A Blei ba ïeit, bad da ka bor ka jingpynshlur ka jong me, da U Mynsiem Bakhuid jong me kein ko Trai Jisu ba kordor, pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei baroh kum ki khun samla, bad ïa u paidlang ba la siewspah jong me kein ko Trai Jisu ba ïeit, kiba ïoh ïa kane ka lad ko Trai Jisu ba kordor, ba kin kiew kane ka jaka kaba kyntang ko Trai Jisu ba ïeit, bad ïa kito ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba don ha ki ïing ki sem ki jong ki ko Trai, kiba ïasnoh kti lang bad ngi kum ka jingïaseng samla. Ngi da duwai lyngba kane ka por kein Kynrad ba ïeit, kaba me ko Trai men kam kynti kane ka janmiet ko Kynrad ba ïeit, bad da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, bad ba men ïaid laitluid hapdeng jong ngi iwei pa iwei baroh kein Kynrad ba ïeit ba isynei, bad ba me ko Trai men ïoh ban kam kynti ngi iwei pa iwei ko Trai, khnang ba ki bor jong ka jingduh bad ka pop kin ym lah ko Trai ban kam kynti ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong me. Nga da pynkyntang ko Trai Jisu ba kordor ïa kane ka por kaba kordor, ha ka kyrteng jong me Jisu Khrist nga pan, nga duwai bad nga buti kine baroh. Amen. Ngin ïoh ban ïa sdang noh ïa kane ka jingmane ka jong ngi U Blei ha kane ka janmiet da ka nombar jingrwai kaba 104, kaba ong ha khmih u wan ha u lyoh. Ha khmih u wan ha u lyoh, mynta kyntiew nam ïa u. Ka thoh ïa ka ha ka santi, ha ka seng kai. Ngin ïa bteng biang ïa ka nombar jingrwai kaba 108. Ynda turoi bneng kan sawa. Ynda turoi bneng kan sawa ha jingmihpat ba nyngkong, kiba jied na pyrthei U Trai un wan rong. Nangta un ïalam noh ïa ki sha ka ri ba suk kynjai. Kin ïa shad kmen hangta lem bad u khlem wai. Ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ynda turoi bneng kan sawa hangta. jingïalang jong phi. To pynkhreh noh kloi ban ïasuk bad u hi. Ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ngin ïa bteng biang ïa ka nambar jingrwai ba 110. Ki sngi ki por ki ïaid stet la jan poi artat, ba Trai Jisu un wan noh sha pyrthei. Un wan shaw noh ïa ki thei sotti kiba stad, ba ïai pynkhreh khlem man thait da lei lei. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban pyndep kti ba me la ong. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban shimti noh ïa la ki jong. Ki dap ki shin Trai Jisu u la dep ïathuh, ka shong ha ngi ban bishar phai ïa ki. Da ka sngi ha U Blei ha ki khlur laphuh, ki da ka jinglong briew man briew hi. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban pyndep kti ba me la ong. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban shimti noh ïa la ki jong. Trai Jisu la kren shai ba ha ki sngi khadduh, bok kan man bun, jingïeit ruh kan man khriat. Ko lok ba ïeit, to ngin trei, ngin ym man thait shuh. Por dang don ïa phi ïa nga sa khyndiat. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban pyndep kti ba me la ong. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban shimti noh ïa la ki jong. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban pyndep kti ba me la ong. Lada men wan, ko Trai, lada men wan ban shimti noh ïa la ki jong. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa la ïalam ïa la ka jong ka balang ha ka jingïaid lynti lyngba kine ki sngi, ki snem, ki por kiba la leit noh baroh. Bad kumjuh ruh ngi sngew ba U Blei u la ïalam ïa la ka jong ka balang lyngba ka komiti jong ka jingïaseng ïalap, ha kaba ngi la ïoh ban shakri ïa U Blei bad ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kine ki lai miet kiba la leit noh. Ngi pynpaw pat ka jingsngewnguh ïa U Blei kum ka balang ba ngi ïoh ïa kane ka janmiet ban ïawan lang kumne kum u paidlang jong ka balang, ban ainguh ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei, bad ban pyndon burom ïa U Blei lyngba kane ka miet. Nga sngew ban ai khublei ïa ka jingïaseng samla kaba la ïalam ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem. U Blei un kyrkhu ïa phi ka jingïaseng samla ba phin nang roi, phin nang san ha ka jingshakri ïa U Blei ha ki por baroh. Ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa ngi lang baroh kum u paidlang ba la siewspah jong U Blei. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba ju don ha syndah jong ngi, bad u long ruh U Blei uba ïai pasiaw ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi. Ki para bangeit baroh, naduh ki para bangeit kiba ïadon ha kane ka ïing kaba kyntang, naduh ki nongsharai haduh ki hep kiba rit, kiwei pat ki para bangeit kiba don ha ki ïing ki sem, kiwei pat ki para bangeit kiba don shabar na u pud u sam jong ka Presbytery, kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong jong ka jingpynsawa lyngba kane ka media. Nga pdiang sngewbha ïa ngi lang baroh ha kane ka miet ba ngin ïa pyndem bad ïa kaba ngin ïa pynleit jingmut shipor ban shakri ïa U Blei. Ha kane ka por nga pdiang sngewbha ruh ïa i Master D.H. Wahlang, u shakri jong U Trai, uba la pynkohnguh ïa lade lyngba ka jingkhot sngewbha jong ngi ka balang ïa kaban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet. Te ba naduh ba phi la pynkohnguh ngi la dep ban pdiang sngewbha ïa phi. Mynta pat ka dei ka jingpdiang sngewbha kaba markhmat, ryngkat ruh da kaba ïabat kti lyngba ki jingkhublei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka por bad U Blei un ïalam naduh kaba sdang haduh kaba ngin pyndep ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kaba ngin ïa rwai ïa ka nombar jingrwai kaba 120 bad 117, kaba ong, to phah ma me ïa U Mynsiem ban dawa Jisu hi. Ka jingtrei jong u kum ka dieng a phah ïa u sha ngi. Kumba me kular Trai bakhraw, shah ba un hiar kloi, u nongpyntngen ha ri khlaw, ha ngi ka dei bun poi. Hadien ba la dep kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa i nongpule duwai ba la pynbeit in sngewbha ban shim ïa ka bynta. To ngin sngewbha ban ïeng lang baroh. To phah ma me ïa U Mynsiem ba dawa Jisu hi. Ka jingtrei jong u kum ka dieng a phah ïa u sha ngi. Angel ki rwai turoi, ki rwai ki pynher la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong, nga la jan wan. Katkum ka kular kaba kyrshan ba yn theh naneng ïa U Mynsiem Bakhuid ka bor U Blei ha ngi ba seng. Angel ki rwai turoi ki rah ki pynher la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong, nga la jan wan. Katkum ka mon jong me un wan pynkynduh ïa ki briew, ïa ki nongïoh bneng ban tan ba sha te kin ïoh kiew. Angel ki rwai turoi ki rah ki pynher la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong, nga la jan wan. Kumba me kular Trai bakhraw shaba un hiar kloi, u nongpynthungen sha ri khlaw ha ngi ka dei bun poi. Angel ki rwai turoi ki rah ki pynher la jingsawa. U Trai Jisu ha jingkhang u ïeng u ong, nga la jan wan. Hashwa ïa kaba ngin sa ïoh, ïa kaba ngin pyndem ha khmat ka jong U Blei ka jingduwai, ngin ïa shahshkor ïa ki artylli ki bynta ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel jong u Ïoannis. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33. Bad kumjuh ruh na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 58. Na u Ïoannis ki kyntien ki ong kumne: Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jynjar, hynrei to long shlur phi, nga nga la jop ïa kata ka pyrthei. Na ki Korinth. Naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem, bad kibym kynriah noh, bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai, haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai. U Blei un kyrkhu, to ngin ïa leit ha khmat jong U Blei ka jingduwai. A Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi sngew ban nguh ban dem ha khmat jong me kane ka janmiet. Ïa ka jingdon ryngkat jong me, ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ki sngi ki por kiba la leit noh baroh, bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kaba ngi long kumne kumba ngi long. Ngi ngeit skhem ba dei lyngba ka jingïalam bad ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid jong me ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kum ki khun kiba ïeit eh ka jong me. Kumjuh ruh Trai, kumba me la don ryngkat bad ngi kum ka balang ka jong me, naduh ba sdang jong kane ka jingïaseng ïalap haduh kane ka janmiet kaba mynta, katne khroi ki mynsiem ki ki ïoh ïa kaban ïadon lang ha kane ka ïing dkhot jong me, ïa kaban shakri, ïa kaban ïaroh bad ïa kaban pyndonkam burom ka kyrteng bakhuid bad kaba don bor ka jong me. Hooid Trai, ngi sngewthuh ba ngi long tang ki briew kiba tlot bad kiba bun ki jingduna ki jingpalat. Hynrei Trai, ngi kyrmen skhem ba dei lyngba ka bor ka jong me, lyngba u Mynsiem Bakhuid jong me, uba ju ïai btin lynti ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat, ha kaba ngi don ha kano kano ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kumjuh ruh Trai, ngi sa ban wai khmat jong me kane ka janmiet, ïa kaba men long lem ryngkat bad ngi ruh ha kane ka por, ïa iwei pa iwei baroh ki khun ki jong me kiba don hangne bad kiba shah shkor lyngba kane ka kor jingpynsawa bad kumjuh ruh lyngba ka YouTube channel. Kumta Trai, don ryngkat bad ki ha kaba kumno Trai ba kin ïoh laitluid ban sngap bad ban shah shkor ïa kiei kiei kiba me don ban kren ban ong ha kane ka janmiet. Bad kumjuh Trai, ngi sa ban duwai khot kyrpad khmat jong me kane ka por, kaba men long lem ryngkat bad ngi naduh ba sdang kumne ka jingshakri ka jong ngi ïa me, bad haduh ba ngin sa ïoh ïa ka ban pynwai ïa ka. Ïa kaba men long lem ryngkat ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba long ki nongshim bynta kane ka janmiet, kaba ngi lah ban pyndep ïa ka bynta. Bad kumjuh ruh khamtam ngi sngew ban ainguh ha khmat ka jong me, kaba men long lem ryngkat ïa u shakri jong me, uban sa ai ïa ka khubor jong ka jingïalap ha kane ka janmiet, kaba men long ryngkat bad i ïa ka lynti ïaid lynti ïeng jong ki, kaba i la poi suk poi saiñ bad ngi hapoh la ka balang kumne. Kumta Trai, don ryngkat ma me ïa i, ngi sngewthuh ba u long tang u briew. Kumta ngi don shibun ki jingtlot, hynrei kyrshan bor ma me ïa i ba i lah ban ai kane ka khubor u paidlang jong u khun jong me kane ka janmiet. Bad kumjuh Trai, ngi sa ban wai khmat jong me, kaba men nang btin lynti ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka balang, ïa ki nongsharai khamtam, ha kaba kumno Trai ba kin nang lah ban nang btin lynti ïa ki khun jong me hapoh long jong la ka balang. Bad ïa ki bynta baroh kiba ngin sa pyndep hapoh jong ka taïew bad ki sngi ki jingim ka jong ngi kiba dang wan ter shi ter. Sngew Trai jingkhot kyrpad lang jong ngi ha kane ka por. Map ïa ki palat ba shem sngi jingim jong ngi ba man la ka sngi, mynta sha ki bymjukut ruh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ki ktien ba la pynsngew, ïa ki ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ka jingpyndem lang jong ngi sha ki jingduwai lyngba u shakri jong U Blei. U Blei un kyrkhu. Te ha kane ka por, hashwa ba ngin sa ïoh ban lum ïa ki jingainguh, bad katba dang lum ïa ki jingainguh, ngin ïoh ka jingroi kyrpang na i Master Paleiban Shngaiñ Syiemlieh. Te katba kine ki samla ki nang pynkhreh, bad kumjuh ruh shuwa ba ngin poi sha kata ka bynta, ngin ïa soh biang sa kawei ka number jingrwai. Ka number jingrwai kaba 553. 553. Hadien ba la dep kane ka jingrwai, i nongrwai special number in sa shim ïa ka bynta bad ki samla kin ïa mih ban lum ïa ki jingainguh. Bad hadien ba la dep ban lum ïa ki jingainguh, nga kyrpad ïa i Master K Marthong ba in sa pynkyntang ïa ki jingainguh. Don bun hajar ha ka pyrthei, don bun spah ha la ka ri. Bym tip jingïeit ba U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Sha kine ei ban leit ïalap, jingpynim ei ban ïathuh. Jingkñia ba tlem, ba khraw, ba dap, ka dawa ba kin ym duh. To ngin sngewbha ban ïeng lang. Don bun hajar ha ka pyrthei, don bun spah ha la ka ri. Bym tip jingïeit ba jong U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Sha kine ei ban leit ïalap, jingpynim ei ban ïathuh. Jingkñia ba tlem, ba khraw, ba dap, ka dawa ba kin ym duh. Sha khlaw shaptap ka pop ka lam ban mane Blei ba kynsha. Mynsiem babha baroh ka dang hapoh jingdum ba thala. Ïa kine mano ban leit wad, mano ïa ki ban pynlang. Jingïap ïapli jingkah la kat, lynti jingim ruh la lait. Spah nam burom bad jingsngewbha, ki jingpah shukor pyrthei. Dohnud u briew ki pynbyrngiang ha jingthala ba shyrkhei. Ïa kine mano ban kyrsiew, mano ïa ki ban sngewlem. Ka biang jingshah u khun u briew ban pynksan ei ki barem. Jisu, Jisu, tang me, me lah ban pynim na jingïap duh. Bun bun hajar hapoh ba thiah ban khie nangta bym lah shuh. A pynmih kyrhai ki nongtrei kiba sngew jingkhot U Trai ban leit ïalap khubor U Blei. Kylleng ka ri khlem tyngkai. Check, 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 check. Phi kum nga, La dup ne riewspah kam pher, da la kti ïa phi u kner. Aiti lut ha u, dup ha la bynta. Da bneng ïa phi ko lok, pyrta kat dang im dang sah, katba u dang ïai khot ïa, pdiang noh kloi ïam wat kyrngah. To wad noh hi ma u Jisu, ïa phi um lah ban pynmong. To pdiang noh ïa u, ïoh ba dier ka bor. Jisu u dang ïai khot, u dang ïai khot ïa mynta da jingsngewrit dkhot. Ïa u nongpop kum phi kum nga, la dup ne riewspah kam pher, da la kti ïa phi u kner. Aiti lut ha u, dup ha la bynta. Suk jingkmen kan long ha jingim jong phi mynta. Lada ngi kloi para briew. Jisu u dang ïai khot, u dang ïai khot ïa mynta da jingsngewrit dkhot. Ïa u nongpop kum phi kum nga, la dup ne riewspah kam pher, da la kti ïa phi u kner. Aiti lut ha u, un kdup ha la bynta. Nangta u burom jong U Blei, amen. To ngin ïa pyndem ha U Blei ha ki jingduwai. Ka burom bad ka jinguwai sha me, A Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng. Nyngkong eh, A Trai ba ïeit, nga ainguh ïa me ba me don ryngkat bad ngi, ko Trai ba ïeit. Naduh mynne mynstep haduh kane ka janmiet kaba mynta. Me la ri me la sumar, ko Trai ba ïeit, ïa kane ka sngi baroh shi sngi. Bad khamtam ïa kane ka taïew, ïa kine ki sngi kiba la leit noh ruh kumjuh, ko Trai ba ïeit. Me dang pynlong ïa ngi, A Trai ba ïeit, kumne kumba ngi long, ko Pa ba ïeit. A Trai ba ïeit, ha kane ka janmiet me la lam lynti ïa ngi, A Trai ba ïeit, haduh ba ngi da poi ha kane ka balang hangne ha Laitkse, ko Kynrad ba ïeit. Me la pyntieng lynti ïa ngi, A Trai ba ïeit, naduh la ki jong ki balang, naduh la ki jong ki ïing ki sem, ko Kynrad ba ïeit. Haduh kane ka janmiet ba ngi don ryngkat bad u paidlang jong ka balang hangne, ko Kpa ba ïeit. Ainguh ïa me, ko Trai ba ïeit, ba ha kane ka por kum ki khun bad ki shakri kiba rit eh ki jong me, ko Trai, ki donkam, A Trai ba ïeit, ka jingpynim kaba naneng ka jong me ko Trai baieit. Bad nga ngeit skhem ko Trai baieit ha kane ka janmiet me don ka bynta kaba khraw ko Kynrad baieit. Na ka bynta ngi kum ki khun ki jong me, ngi kum ki nongpop ko Trai ba kordor. Me la ïai don ring ko Trai baieit. Naduh ka jingïaseng ïalap naduh ka sngi kaba sdang bad ha kane ka janmiet. Bad nga ngeit skhem ko Trai baieit ha kane ka janmiet me don ha kane ka saw kynroh jong kane ka ïing kiba ki khun ki jong me ki la shna na ka bynta ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Nga ainguh ïa me ko Trai baieit, kane ka long ka plan ka jong me kum ïa ka balang ko Kynrad baieit. Ba me la pynsah la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me ban pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap ko Trai ba kordor. A Trai baieit, ai ba kane ka jingïaseng ïalap ko Trai baieit kan ktah nyngkong ïa nga ba duwai ha kane ka janmiet ko Trai baieit. Kan ktah ïa ngi iwei pa iwei, la ka long ngi long kmie ki long kpa ki khun samla, la ka long ngi ki nongsharai jong ka balang, la ka long ngi ki dkhot komiti jong ka balang ko Trai baieit. Ai ba ha kane ka janmiet kan ktah lyngba ka khubor ka jong me ko Pa baieit. Ainguh ïa me Trai baieit, nga da duwai khamtam eh lyngba u shakri barit eh jong me ko Trai baieit. Me la ju pyndonkam na ka por sha ka por ïa u ko Trai baieit. Hooid ko Trai baieit, u la mih na la ka jong ka balang nangtei na Mawdommai. U la ïeh la ka jong ka balang, me la jong ka khun ban poi ha kane ka balang hangne ha Laitkseh ko Kynrad baieit. A Trai baieit, kren ma me ko Trai baieit ïa u. Ka jingpynkhreh ka long na u ko Pa baieit. Hynrei ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid u dei na me ko Trai baieit. Bad men ïai kyrshan ko Trai baieit ïa u na ka por sha ka por. Sha kaei ka jaka ba u leit men dang pyndonkam ma me ko Trai baieit. Khamtam eh ha kane ka janmiet baieit. Nga ainguh ïa me ko Trai baieit ba ha kane ka janmiet lyngba ki khun ki jong me, katne u paidlang ko Kynrad baieit u wan ban sngap ïa ka khubor kaba im ka jong me ko Trai baieit lyngba u shakri jong me. Ktah ma me Trai baieit ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor ko Trai. Ki donkam ïa ka jingpynkhiah na me, ki donkam ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai baieit ha kane ka janmiet. A Trai baieit, sa shisien nga da duwai. Phah ma me Trai baieit ïa ka revival ko Trai baieit ha kane ka janmiet. Ai kan ktah ïa ngi iwei pa iwei ko Trai baieit. Ktah ïa kito ki mynsiem kiba kordor, ki bym shym la lah ban poi ha kane ka janmiet ha ka ïing kaba kyrteng ka jong me. Leit ma me Trai baieit ha kane ka janmiet. Pyrsad da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai baieit. Trai baieit, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Trai baieit. Ba me ïai don ryngkat ïa ngi na ka por sha ka por. Ba mem shym la ïehnoh Trai baieit. Bunsien ngi ju pynsngewsih ïa ka mon ka jong me ko Trai ba kordor. Hynrei Trai baieit, me ïai map ïa ngi ko Trai baieit. Trai baieit, ha kane ka janmiet don ryngkat Trai baieit lyngba kine ki jingai kiba rit ba ki khun ki jong me ki ai sha ka kam ka jong me ko Trai ba kordor. To nang ïai kyrkhu ko Trai baieit. Bad kyrkhu ruh kumjuh Trai baieit ïa kito ki bym shym lah ban noh ruh ko Trai ba kordor. Men ïai kyrsoi ma me Trai baieit ïa ngi kawei pa kawei ka mynsiem. A Trai ba kordor, ai ba kine ki jingai kiba rit ki jong ngi ko Trai ba kordor kin long ki jingai kiban trei lyngba ka mission ka jong me. A Trai baieit, nga ngeit skhem ba ha kane ka por ko Kynrad baieit, men ïai don ryngkat lyngba ka balang hangne ko Kynrad baieit. Ba kan nang lah a Trai baieit ban sei shibun ki mynsiem kiba kordor na ka bynta ban ïalam ïa ka gospel kaba im ka jong me. Kumba me a Trai baieit, ki leit sha ka pyrthei ban ïalam na ka bynta ki mynsiem kiba kordor ko Pa baieit. Trai baieit, kane ka janmiet ka long ka miet kaba kordor ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka kor ka jingpynsawa ko Kynrad ba kordor. Men ïai pyrsad ma me da la u Mynsiem Bakhuid jong me. Sngew ko Trai baieit ka jingkhot u shakri barit eh u jong me. naduh mynta bad sha ki rta bymjukut ruh. Amen. Ngi la ïohsngew ïa ka jingrwai kaba i samla i la ïoh ïa ka ban ïalap bad ban pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ha ka jingim bad ka jingïaid lynti ngi ïakynduh shibun ki jingeh. Hynrei hapdeng kata ka jingïaid lynti, U Jisu u dang khot ïeit. Khublei shibun ïa i samla i ba la ai ïa kane ka jingrwai hapdeng jong ngi ha kane ka por. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ba phin nang lah ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei la ka long ha kano kano ka bynta. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa i secretary ba in ai ka jingpyntip. Tymmen Basan ba pynïaid ïa kane ka jingïaseng. Ka program kaba ïadei bad ka janmiet kaba lashai, kata ka 15 tarik October 2020. Ka jingïaseng ïalap kan long ha ka jingpynkhreh da ka group kaba san bad kaba hynriew. Naduh ka por 6 baje haduh hynriew shiteng, ngin ïoh ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem hapoh ka jingpynïaid lane ka jingïalam jong ka jingïaseng samla jong ka balang. Chairman ha katei ka jingïaseng ka long Mister B R Sohshang. Ngin ïoh u nongpule ba duwai, Mrs Priyan Marngar. Ngin ïoh ban lum ïa ki jingainguh bad katba dang lum ïa ki jingainguh, ngin ïoh ïa ka special number na i Miss Bayari Marngar. Nongïalap, Mister P Nongsting. Ka jingainguh kaba ngi la ïoh ban lum mynne mynmiet, kata ka 13 tarik October 2020, ka long 2826 tyngka. Kine ki long ki jingpyntip kiba wan na ka komiti jong ka jingïaseng ïalap jong ka balang. Khublei shibun. To kumto ngi la ïohsngew ïa ka program na ka bynta ka miet kaba lashai. Te ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa ka group kaba saw kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbit pynbiang na ka bynta kane ka jingshakri ha kane ka por. Te U Blei un kyrkhu ïa ki longïing longsem hapoh ka group kaba saw bad kumjuh ruh ïa ka balang hi baroh kawei. Bad nga ai khublei ruh ïa i Mister K Marthong, uwei na ki shakri ba la ïawan lang bad i Bah D H Wahlang, i ba la ïalam bad i ba la ïoh ïa ka ban pynkyntang ïa ki jingainguh lyngba ki jingduwai. Te U Blei un kyrkhu ïa ka jingïapyndem lang jong ngi ha ki jingduwai. Ki para bangeit, ha kane ka por ngin sa poi noh ha kawei ka bynta. Kata ka long ba ngan sa aiti noh ha i Mister D H Wahlang ba in ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por bad kumjuh ruh haduh kaba in sa pynwai ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Te kumba nga la ong naduh mynne, ngi pdiang da kaba sngewkmen ïa ka jingdon jong phi ryngkat bad ki paralok ki jong phi. Ki para bangeit, ha kane ka por ngin sa ïohsngew ïa ka khubor lyngba ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u don ban kren lyngba une u shakri. U dei u shakri ïa kaba U Blei u la ju pyndonkam ïa ka jingim ka jong u. Bad ka jingdon ryngkat ka jong u ha kane ka por ka dei ka sien kaba ar ïa kaba ïoh ïa kaban ïadon ryngkat bad ngi kum ka balang ïa kaban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kyrpad ïa i, wat la ka dei ka sien kaba ar, dang don bun ki bangeit napoh ka balang ki bym pat da tip thikna shaphang jong i. Te nga kyrpad ïa i ba in sngewbha ban pynithuh katto katne. Bad kumjuh ruh ha kajuh ka por nga sngew ban ai khublei ïa i Hadien ba i la ïoh ïa ka ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, in sa leit phai noh ha la ka jong ka ïing, ka balang, ka shnong kaba ma i i don. Kum ka balang ngim don ei ei ban ai. Hynrei tang kane kawei ïa kaba ngi ngi don, kata ka long ba ngin duwai ba U Blei un ïalam haduh ba un da poi suk ha ka ïing ryngkat bad ki khun ka balang, kumba U Blei u la ïalam naduh ba u mih na la ïing haduh kane ka por kaba u lah ïa ka ban ïadon ryngkat bad ngi. Te namar kata ngi ai khublei ïa phi ryngkat bad ki paralok jong phi kiba la ïawan lang bad kiba la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Hashwa ba ngin sa ïohsngew ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei lyngba u shakri jong U Blei bad ban shimti ruh haduh ban da pynwai ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por kum ka jingkyrshan ïa i, ngin ïasoh ban ïarwai lang ïa ka number jingrwai, ka number jingrwai kaba 110. Bad hadien ba dep kane ka jingrwai, i nongïalap in sa shim ïa ka bynta kaba ong: Ki sngi ki por ki ïaid stet, la jan poi artat, ba Trai Jisu un wan sha pyrthei, un wan shaw noh ïa ki theisotti ba stad, ban ïai pynkhreh khlem man thait da lei lei. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban pyndep ktien ba me la ong. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban shimti noh ïa la ki jong. Nga khot lang ïa ngi baroh ba ngin sngewbha ban ïeng ban ïarwai ïa kane ka number jingrwai kaba 110. Ki sngi ki por ki ïaid stet, la jan poi artat, ba Trai Jisu un wan noh sha pyrthei, un wan shaw noh ïa ki theisotti kiba stad, ba ïai pynkhreh khlem man thait da lei lei. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban pyndep ktien ba me la ong. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban shimti noh ïa la ki jong. Ki dak ki shin Trai Jisu u la dep ïathuh, ka shong ha ngi ban bishar bha ïa ki. Dak ha ka sngi, ha u bnai, ha ki khlur la buh, ki dak ha ka jinglong briew man briew hi. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban pyndep ktien ba me la ong. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban shimti noh ïa la ki jong. Trai Jisu la kren shai ba ha ki sngi khatduh, man bun jingïeit ruh kan man khriat. Ko lok ba ïeit, to ngin trei, ngin ym man thait shuh. Por dang don ïa phi ïa nga sa khyndiat. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban pyndep ktien ba me la ong. A lano men wan, ko Trai, lano men wan, ban shimti noh ïa la ki jong. Tymmen Basan ba long i chairman ba ïalam ïa kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka miet kaba mynta. Lem bad ïa phi ki tymmen basan jong ka balang baroh, nangta ki dkhot jong ka komiti balang, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki para samla ba ïeit jong nga ha U Trai, kynthei bad shynrang, ki hep kiba ïeit ki jong ngi, kat kiba ïadon ha kane ka miet. Ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh kiba lah ïa kaban don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, bad kiwei ruh lehse kiba don na la ki jong ki ïing ki sem, kiba ïohi, kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei lyngba kine ki kor ki bor bad ki jingpynsawa ha kane ka miet. Nyngkong eh nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai, uba long u nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ai nguh ïa U Blei lok ba ïeit na ka bynta kane ka por kaba kordor, kaba U Blei u la ïalam ïa nga sa shisien pat ba ngan lah ban ïadon ryngkat bad phi kum ka balang hangne ha Laitkse. Kumba la ong da i tymmen basan chairman, ka long ka sien kaba ar na ka bynta jong nga ba ngan lah ïa kaban ïadon ryngkat bad phi kum ka balang, ïa kaban ïasam ïa ka khubor na ka ktien kaba im ka jong U Blei. Hooid, don na pdeng jong phi kiba dang kynmaw, don kiba la klet, bad don ruh ki bym pat ithuh ïa nga, namar ba lehse phim lah ban poi jingïaseng ha kato ka por. Te ka balang kaba nga nga don mynta ka dei hangtai ha ka balang Moodymmai Wah, kaba don shatai shapoh Jaintia ha West Jaintia Hills, ha shuwa ban poi ka sor Jowai. Bad nga la mih mynne mynstep nangtai marwei. Nga ainguh ïa U Blei nga don kine ki paralok shiteng lynti. Nga la ïalam iwei hadien iwei. Iwei paralok iba la wan ryngkat iba na Bynther, bad iwei para samla ba la wan ryngkat nangne na jan hi na Kseh Kohlong. Bad ainguh ïa U Blei namar kata ba u la ïalam kumne ba ngi lah ïa kaban ïadon ryngkat bad phi kane ka miet, ïa kaban ïashim bynta ha kaban ïalap, ha kaban sngap, ha kaban shahshkor ïa ka khubor kaba im na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad ha kane ka miet to ngin ïa pynkhreh ki dohnud jong ngi ban sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Nga ngeit ba iwei pa iwei na pdeng jong phi kiba la wan sha kane ka jingïaseng ïalap, phi wan ryngkat bad ka jingkhmih lynti, phi wan ryngkat bad ka jingangnud ïa kaban ïoh ei ei ka khubor kaba U Blei un kren na ka bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ha kine ki juk kiba ngi im mynta. Nga duwai lok ba ïeit ba U Blei un isynei ïa ka ban wan jngoh kyrpang ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka jingshakri ha kane ka miet, ba ngin da ïoh ban mad shisha ïa ka jingpynthymmai bor ka jong U Blei ha ka mynsiem ka jong ngi. Phi la ju duwai ne em, ko ki khun ka balang, ban ong, A Blei, ngi dang donkam bad ngi dang ïai donkam. Phah ïa ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me. Phah ïa ka revival sa shisien. Ngi dang donkam, A Blei, ka jingim. Ba nga da duwai ba U Blei un isynei ïa kaban leh kumta ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka jingïaseng ïalap jong ka balang, ba ngin da mad ïa ka revival ka jong U Mynsiem jong U Blei sa shisien pat ha ka jingim jong ngi. Bad wat nym leit bakla lynti lok ba ïeit. Kynmaw ba ngin mad ïa ka revival ka jong U Mynsiem jong U Blei. Kam dei satia kaba ngi kwah eh ban ïoh ïa ka revival. Hynrei kaba kongsan eh ba ngin ïoh mad ïa ka revival ka long ba ngi dei ban pynrit ïa lade ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Uwei u shakri ba radbah jong U Blei u ong kumne: Seek revival and you won't have a real answer. Seek God that you might have a real revival. Wad ïa ka revival. Kwah tang ïa ka jingkhih mynsiem kaban pynshongshit ïa nga bad ïa phi. Ngin ym ïoh ïa ka jubab kaba shisha. Hynrei wat ïa U Blei da ka dohnud baroh, dei hangta ba ka revival kaba shisha kan wan. Kane ka dei ka miet kaba ngin wad ïa U Blei. Kane ka dei ka miet ba ngin pynkhreh ïa la ki jong ki dohnud. Kane ka dei ka miet ba ngin plie ïa la ka jong ka dohnud ban ai jaka ïa U Mynsiem jong U Blei ha ka jingim ka jong iwei pa iwei. U Blei un ïarap bad U Blei un kyrkhu ïa ngi ba ngin lah ban plie wang ïa la ka jong ka dohnud ka jong ngi. Bad shuwa ba ngin ïaid shaphrang ban sngap ban shahshkor ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pynkhreh ïa ki dohnud ki jong ngi iwei pa iwei da kaba ngin pyndem jar jar ka lyer jong ka jingduwai. Katba ine i para samla dang ai ïa ka khubor lyngba ka jingrwai ka jong i, bad katba ma i dang rwai, ngin pyndem jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai ban ong, A Blei, kaei kaba me don ban kren, kren, A Blei, ka jingim ka jong nga. Ngin ïa pyndem jar jar ka lyer jong ka jingduwai katba ngi dang sngap ïa kane ka jingrwai kaba kyrpang. Hello, check. Sngap ka jingkhot ïeit, ka kyrteng jong ka jingrwai. O, shisien mynwei ka la jia ha ka pyrthei, ïa u nongpop bakhraw u la ïoh ka jingmap ei. Dei ka jingïeit U Blei ïa phi ïa nga ka dang ïashlei. Sngap ka jingkhot ïeit U Trai Jisu ïa phi ïa nga. U kwah ban pyllait na ka pop ban ïoh jingsait, jingsuk bad ka jingkmen, jingjahthait ha u pynshem. Ha jingïaid lynti ka jingim ba man ka sngi, ngi mad ki jingeh kiba dap tang jingïaleh. Phai khmat sha U Trai U Blei, ka mynsiem ban ïoh map ei. Sngap ka jingkhot ïeit U Trai Jisu ïa phi ïa nga. U kwah ban pyllait na ka pop ban ïoh jingsait, jingsuk bad ka jingkmen, jingjahthait ha u pynshem. Wan kumba phi long, ban ai la ka jingim sha U Trai. Sngap ka jingkhot ïeit U Trai Jisu ïa phi ïa nga. U kwah ban pyllait na ka pop ban ïoh jingsah, jingsuk bad ka jingkmen, jingjahthait ha u pynshem. Jingsuk bad ka jingkmen, jingjahthait ha u pynshem. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me dang ïai kner ïa la ki jong ki kti haduh kane ka miet kaba mynta. Me ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. A Blei, ha kane ka miet ki don shibun kiba kum kita, kiba la ban khia ka jingkit jong ka pop ha kane ka jingim. Kiba la ban khia, A Blei, ka jingkit ha ka jingïaid lynti ki jingeh bad ki jingjynjar ba ïakynduh man la ka sngi. Hooid, ka lah ban long ruh lyngba ki jingpang ki jingshitom. Ka lah ban long lyngba ki jingpait ki jingpra ha ki longïing longsem. Ka jingbymsuk, ka jingbymhun ka mynsiem, kaba ym don mano mano ba lah ban ïohi ïa kata, bad ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa kiba kum kita. Ha kane ka miet, A Blei, me dang ïai kren, me dang ïai wad lyngba kane ka jingïaseng ïalap. Bad nga ngeit ha kane ka miet, kumba la rwai mynta, ba ka dei ka miet jong ka jingpyllait, ka dei ka miet jong ka jingpynim, ka dei ka miet jong ka jingtyrwa sbun ka jong me, ba me dang tyrwa ba ki khun ka jong me kin wan sha me, kin mad ïa ka jingim kaba laitluid bad ka jingim kaba thymmai. A Blei, kren ïa ngi iwei pa iwei. Ngi plie ïa la ka dohnud sha me. Naba ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet ka long na ki lai tylli ki bynta kiba na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ngan pynpule ïa phi kawei hadien kawei. Ka bynta kaba nyngkong jong ka khubor ha kane ka miet ka long ba la pynshong nongrim na ka shithi ba ar sha ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17, ki kyntien kiba ong kumne: Kumta, lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u la long, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Nangta ka bynta kaba ar ka long na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong, ki kyntien kiba ong kumne: Namar kata, mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum U Mynsiem. Ka bynta kaba lai ka long na ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6: Bad u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Ka subject pdeng, ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la leit ïoh kem ïa ka subject pdeng jong kane ka jingïalap ha kane ka miet na kine ki lai tylli ki dkhot. Ka subject pdeng jong kane ka khubor kane ka miet ka long ha U Khrist. In Christ. Nga la pynpule ïa phi mynne. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist. Ka bynta ba ar nga la pynpule ïa phi, kumta mynta ym don shuh ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist. Bad ka bynta kaba lai nga la pynpule ïa phi ba ngin ïoh ban shong bad u ha ki jaka bneng. Kata ruh ha U Khrist Jisu uba U Trai. Ka khubor namar kata ka long ha U Khrist Jisu. Shuwa ba ngin ïa poi sha kata ka khubor, nga kwah ba ngin ïa kren khyndiat. Ma nga bad ma phi iwei pa iwei ngi long ki khun jong ka balang, lane ngi dei ki khun Khristan. Bad ïa ngi la tip da kata ka nam, da kata ka kyrteng, kat shaba leit ba wan, ba ngi dei kiba la long Khristan. Hato phi la ju pyrkhat ïa ka jingmut ba shisha jong kane ka kyrdan kaba ngi kit ngi bah? Hato phi la ju pyrkhat ïa ka jinglong ka jingim? Hato ka ïadei dur ne em bad kata ka nam kaba ngi don ha ka jingim kaba man la ka sngi ba ngi long ki khun Khristan? Kane ka kyrteng lane kane ka kyntien Khristan, ha ka Baibl hi baroh kawei naduh Genesis haduh Jingpynpaw, phin shem ba ka paw bad ngi lap lane ngi shem ba don tang lai sien ba la kren lane ba la thoh shaphang ka kyntien Khristan ha ka Baibl. Kaba nyngkong kaba phi lah ban shem ïa ka kyntien Khristan ka long ha Ki Kam ki Apostol 11 ka lynnong ka dkhot kaba 26. Nangta ka bynta kaba ar ba phi shem ïa ka kyntien Khristan ka long na Ki Kam ki Apostol 26 ka lynnong ka dkhot kaba 28. Bad kawei pat ka bynta kaba phi lah ban shem ïa ka kyntien Khristan ka long na ka shithi ba nyngkong Petros 4 ka lynnong ka dkhot kaba 16. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, balei ba ïa kane ka kyntien Khristan ym shym la shem ha ka Testament kaba rim, lane ha ka por kaba U Trai Jisu u dang don hangne ha sla pyrthei? Ngim shem wat ha ki gospel ruh ïa ka kyntien Khristan. Ka daw ka long namar ba kane ka kyntien Khristan kam dei ka kyntien kaba la don lypa hangne ha pyrthei. Hynrei ka dei ka kyntien kaba la kha ha ka por jong ki apostol. Ka dei ka kyntien jong ka jingsyin, ka jingkren beiñ, ka jingkren poh ïa kito kiba long ki nongbud ki jong U Jisu. Ha kato ka por jong ki apostol, la don bun kiba la pdiang ïa U Jisu, kiba la ngeit ïa ka jingïalap ïa ka gospel, bad ki la rai kut la ka jong ka jingim, lada jia katba jia, lada long katba long, ngan bud noh ïa U Jisu ka jingim. Ki don kiba kum kita ha kato ka por. La shah pynshitom beiñ ïa ki. La shah beh beiñ ïa ki na ki shnong ki thaw. La shah sympat beiñ ïa ki. La shah bynthiew beiñ ïa ki. La shah ïa ki jingjynjar kiba har rukom. Hynrei kito kiba la pdiang bad kiba long ki nongbud ba shisha jong U Jisu, kim shym la ran dien hapdeng kita ki jingeh ba ki la ïakynduh. Pynban ki la ïai pyneh triang bad ki la bud ïa U Jisu ka jingim ba man la ka sngi. Ka don ka jingpyrkhat ha kato ka por na kito ki nongsynshar bad na kito ki bym pat ngeit ïa U Jisu. Ki pyrkhat ki ong, ngin leh kumno ïa kine ki nongbud U Jisu? Da kaei ka kyrteng ngin khot ïa ki? Da kaei ka kyrteng ngin syin ïa ki? Kum ka dak jong ka jingñiewpoh bad kum ka dak jong ka jingkren beiñ. Bad hangta ka la don kata ka jingmut, la don kiba ai jingmut, to ngin ïa khot, ngin ïa syin noh ïa ki da ka kyrteng Khristan. Dei namar kata ka daw Kam Apostol 11:26, kumba nga la ong mynne, ngi pule ïa kito ki kyntien, te la khot Khristan nyngkong eh ïa ki nongbud ki jong U Jisu ha Antiok. Nangta kane ka nam ka la nang bteng, ka la nang pur, nang pur, bad baroh baroh ki ïakhot ki ïasyn Khristan kum ka jingsynbeiñ synpoh. Ym ka jingsyn donburom lane ym ka jingkren donburom lane ka jingñiewkor. Bad namar kata kato ka por, kino kino kiba la shah syn da kane ka nam Khristan, la ñiew ïa ki ba ki dei ki riewpoh ha ka imlang ka sahlang. La ñiew ïa ki ba ki dei ki briew kibym bit satia ïa kaban ïashong lang ha ka imlang ka sahlang. Bad nalor kata, kino kino kiba la rai ban long ki nongbud u Jisu, ban shah khot Khristan. Kino kino kiba la rai ban leh kumta, ki la rai kut ruh ïa la ka jingim, long katba long, jia katba jia. Bad ha ka jingïaid jong ka por, ïa kane ka kyrteng bad ïa kane ka nam Khristan la nang pynhiar dor, la nang pynhiar dor, nga lah ban buh da kata ka kyntien. Lane lada yn ong da kumwei pat, ka jingmut ba shisha jong kane ka kyntien Khristan ka la nang duh, ka la nang duh noh katba nang ïaid ki sngi bad ki por. Bad ha kine ki juk jong ngi mynta lei lei la ïa pyndonkam bakla ïa kane ka kyntien Khristan. Don napdeng jong ngi ngi ong ba nga la long niam Khristan. Don napdeng jong ngi ngi kam ïa lade ba ngi la dei ki Khristan. Katba ha ka jingmut kaba shisha, katkum kata ka kyntien Khristan, ngim shym pat la dei ki Khristan. Namar Khristan ka mut ki nongbud ba shisha, ki nongbud ba la aiti lut, ki bym randien shuh, kiba la bud ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lok ba ïeit, namar kata to ngin ïit ïa lade hangno ngi don kum ki khun jong ka balang. Hato ngi don ha kata ka balang Khristan lane ka niam Khristan ba ngi ju ïakren sha madan madiah? Ha ka jingshisha Khristan kam dei ka niam. Hynrei Khristan ka dei ka jingngeit ka jong nga, ka jong phi ha U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Hato ngi la long ne em ki nongbud ki jong U Jisu? Bad mynta kane ka miet ngin ïakren ïa kane ka khubor kaba U Blei u la ai hapdeng jong ngi ha U Khrist. Ym shuh ha ka balang Khristan, ym shuh ha ka niam Khristan, hynrei ha U Khrist Jisu. Ka point kaba nyngkong ka long, ha U Khrist Jisu ngin ïoh ban mad ïa ka jinglong bad ïa ka jingim kaba thymmai. Kumta ruh uei, kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u la long u jingthaw ba thymmai. Ha U Khrist ngin ïoh ban long ki jingthaw kiba thymmai. Lok ba ïeit, ka niam kan ym lah ban pynlong jingthaw thymmai ïa nga bad ïa phi. Ka balang kan ym lah ban pynlong jingthaw thymmai ïa nga bad ïa phi. Ka jinglah jong phi ban ïa kit ïa ki kam ki jam ha ka balang, ka jinglah jong phi ban ïa shim bynta ka balang, kam lah ban pynlong jingthaw thymmai ïa phi. Ka Baibl ka la kren shai, lada uei uei ruh u don ha U Khrist, dei hangta keiñ ba un long jingthaw ba thymmai. Lada pule na kitab Jeremiah ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka ktien ka jong U Trai ka la wan ha u Jeremiah, ka da ong, to khie leit bad leit hiar sha ka ïing u nongthaw khiew. Bad hangta ngan pynsngew ïa me ïa ki ktien jong nga. Hangta nga la leit, ong u Jeremiah, sha ka ïing ka jong u nongthaw khiew. Te ha khmih ruh uta u nongthaw khiew u dang trei ïa la ka kam halor ki shah lyntem. Te haba uta u nongthaw khiew ba u la thaw da ka dew byrtha, u la sniew, haba uta u khiew u la sniew ha ka kti u nongthaw khiew. Kynmaw bha kato ka kyntien, ha ka kti u nongthaw khiew. La pait la pra noh uta u khiew ba la thaw da ka dew byrtha. Uta u nongthaw khiew u la thaw pat ïa u ban long uwei pat u khiew, katba u ibit u nongthaw khiew ban thaw ïa u. Ha ka kti ka jong u nongthaw khiew. Kam pher lada uta u khiew ba la thaw na ka dew byrtha u la pait, u la pra lyngkhot lyngkhai, hynrei haba don ha ka kti ka jong u nongthaw khiew, u nongthaw khiew u la thaw pat ïa u ha kawei ka dur katba u ibit. Ha u Khrist Jisu u lah ban thaw thymmai pat ïa ka jinglong ka jingim kaba la jot, kaba la rem, ïa ka jinglong ka jingim kaba la duh jingkyrmen, ïa ka jinglong jingim kaba la sakma, kaba la jngai na U Blei. Ka jingim ka bym myntoi shuh, ka jingim ka bym don dur don dar shuh, ka jingim ka bym don jingmut shuh. Hynrei ha ki kti ki jong u Jisu phin long, ko lok ba ïeit, ki jingthaw kiba thymmai. Katno ngut na pdeng jong phi kane ka miet phi la pyrshang lyngba ka balang? Hooid, ka long kaba donkam ba ngin ïa kit, ngin ïa bah, ngin ïeit ïa ka balang. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba la pyrshang lyngba ki jinglah bad ka bor la jong ba ngin im ka jingim kaba bha, kaba hok, kaba khuid, kaba riewblei. Hynrei lehse ngi la fail hapdeng ka jingpyrshang ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ngim shym pat la long jingthaw thymmai. Ngi dang sah hi ka jinglong kaba rim. Kiei kiei kiba rim ki dang don napoh jong ngi. Ka dur ha khmat jong U Blei ka paw kumba ngi long ki briew kiba dang don na ka jinglong kaba rim. U Blei ha kane ka miet, lada don kiba kum kita, U Blei u kren ïa phi, lok ba ïeit, bad u kwah ïa phi ba phin ai ïa ka dohnud sha u. Bad u ong, ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud ka jong phi. Ba lada phi ai ïa ka dohnud sha U Blei, U Blei un thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong phi. Un thaw thymmai ïa ka jingim kaba la jot, kaba la pait, kaba la pra, ïa ka jingim kaba la sakma, kaba la duh jingkyrmen, ïa ka jingim kaba dap da ki jingjynjar bad da ki jingeh, ka jingim kaba ym don satia ka jingkyrmen ïa kaba la shai. Ha ki kti ki jong U Jisu, ha U Khrist Jisu, lok ba ïeit, phin long ki jingthaw kiba thymmai. Nga kynmaw shisien kawei ka jingjia. Ka la don ka jingïaseng ïalap ha kawei ka shnong ba la pynlong shi taïew lynter da kawei ka balang kaba don kata ka shnong. U nongïalap u juh u la ïalap. Ar miet lai miet u ïalap, uta u juh u nongïalap. Bad ha kata ka jingïaseng ïalap ba la pynlong shabar sha ki dong, sha ki phyllaw ïing jong ki briew. Ha kawei ka miet katba u nongïalap u dang ïalap shaphang ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, ka bor ka jong U Blei ban pynim. Katba dang ïalap kumta kyndit kyndit, hapdeng jong kata ka jingïalap kaba shitrhem, la wan poi uwei u maw, bad uta u maw uba la mang ban kawang ïa uta u nongïalap. Uta u maw u la hap noh hangne ha trai jong ka jaka kaba u ïeng u nongïalap. Bad nangta la don ka jingklum ar, ka jingthut khyndiat ïa kata ka jingïaseng ïalap. Hynrei u nongïalap u ong, to tam lei lei, ngin ïa bteng ïa ka jingïalap. Ban da la wai kata ka jingïaseng ïalap, uta u nongïalap u la ong ïa kito ki nongïalam jong kato ka jingïaseng, ai hangne ïa uto u maw. Ïa ngin ïa rung ha kawei ka kamra. Ki la ïa rung kata ka kamra, bad u nongïalap u la shim ïa uta u maw, u la buh halor jong ka miej. Bad u nongïalap u ong, ngin ïa duwai ba kano kano ka kti kaba ktah ïa une u maw, Kano kano ka kti kaba kawang ïa une u maw, lashai ka jingïaseng ïalap, lashai ka miet, kata ka kti bad kata ka mynsiem ba kordor, ma u lane ma ka, kin wan ban pyndem rit ïa lade ha ka kjat ka diengphna ka jong U Jisu. Ki la ïa duwai kata ka miet ïa ka jingduwai kaba shitrhem ba U Blei un ktah ïa uta uba la kawang ïa uta u maw. Bad kumta ka la kut noh ha kata ka miet, ba kum lashai la pynlong biang kata ka jingïalap kumjuh. U nongïalap u la ïeng hangta ban ïalap, kham ïoh bor shuh shuh. U la nang kham ïalap tyngeh shuh shuh shaphang ka pop, shaphang ka jingdonkam ban kylla kaba mut, shaphang ka jingsakma bad ka jingjngai na U Blei, shaphang ka jinglyndet noh jong ngi ki briew na U Blei. Bad katba u dang ïalap hangta, kynsan kynsan kaba phylla ka long, la ïohsngew ïa ka jinglynñiar bad ïa ka jingkang nangtai na kham, nangtai na surok, nangtai na ka jaka kaba dum. Ba kata ka jingkang lynñiar ka ong, mano ban pyllait noh ïa nga, mano ban pyllait ïa nga? Bad hangta uta uba lynñiar u la wan, la wan shajan shajan, bad u la wan ban dem khrup ha kjat ha trai jong kata ka rynsan kaba u nongïalap u la ïeng. Bad nangta u la ïam pait dohnud, u la phla ïa la ki jong ki pop. Ko nongïalap, ong uta u samla, dei ma nga uba la kawang ïa u maw, dei ma nga, namar ba ngam don jingsuk ha kane ka mynsiem. La ïalam bakla ïa nga kane ka pyrthei, bad nga la leh kulmar, nga long u nongpynkulmar shnong, pynkulmar thaw, nga long u briew ba la pynkulmar. Shikatdei eh ka imlang ka sahlang, mynta nga la sngewthuh ba nga donkam ïa U Jisu ka dohnud. Nga la sngewthuh, ko nongïalap, ba U Jisu lah ban thaw thymmai ïa ka jingim kaba jot kaba rem jong nga. La pynlong ïa ka jingïasyllok bad ka jingduwai ba kyrpang ïa uta u samla. Bad naduh kata ka miet, haba U Khrist u la don ha u, ha U Khrist uta u briew u la long noh u jingthaw ba thymmai naduh kata ka miet. Nga kynmaw ha kawei ka miet nga leit ïalap kawei ka balang. La pynlong jingïaseng ïalap kumne baroh shi taïew. Ba kata ka miet, poh ïa, ka dei ka program ka jong nga kaba nga hap ban leit ïalap kata ka balang. La teh mait kumne ka kor jingsawa kaba bit kaba biang bha. Ba pdeng kata ka miet kaba dum, la hap ruh u slap malu mala. Nangta nga la ïeng ïa kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei kumba ka dei ïa nga ba ngan leh kumta. Bad hapdeng jong kata ka jingïalap, ynda la khot sha ka jingkylla kaba mut, la wan uwei u samla uba jhieh baroh shi rynïeng. Namar ba u ïeng shatai shabar bad um shlan ban wan shajan lane ban rung shapoh ïing mane. Hynrei U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong u. La pynlong ïa ka jingïam, u la duwai, u la pait dohnud shikatdei eh. Ynda la wai kata ka jingïaseng, nga la shim kyrpang ban ïasyllok bad ban ïaduwai bad uta u para samla. Ba nga la kylli, nga ong, kaei kaba U Blei u la kren ka dohnud jong phi, balei ba phi ïam pait dohnud kane kane? U la jubab bad u ong, ko Bah Nongïalap, U Mynsiem jong U Blei u la ktah ka dohnud jong nga. Nga la pyneh ïa la ka dohnud, nga la phai dien na U Blei, nga la im ryngkat bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, nga la im ha ki jingdih buaid, nga la im ki kam kai jong kane ka pyrthei, nga la bang bad nga la ngam ha ki rongphong jong kane ka pyrthei. Ka jingim jong nga ngam don jingsuk satia, ngam don jingkmen satia kane ka jingim. Hynrei ba nga la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, nga sngewthuh ba pleng ha U Jisu ka dang don ka lad. Mar kumta kumta hi ba nga la ïasyllok bad la ïaduwai bad uta u samla. Sa tang shibit ki la wan ki hynmen kynthei jong u arngut. Ki la wan bad ki la ïa ïam pait dohnud hangta ha ïing mane. Nga ong ïa ki, balei pat ba phi ïa ïam kumne? Kita ki hynmen kynthei ba ïeit jong ki ong, ko nongïalap, ngi ïam namar ba ngi kmen na ka bynta une u para jong ngi. U long uba la jah, la shem pat ïa u. U long uba la ïap bad la pynim pat ïa u. Ba kata ka miet ka la long ka jingkmen ha kata ka longïing longsem jong ki khun Swet khun Rangli. Ka la long ka jingkmen bad ka jingthaw thymmai, lok ba ïeit. Ym dei ha ka bor ka jong u briew, ym dei ha ka bor jong ka balang lane ka niam lane ka jinglah jong no re jong no. Hynrei ka la long ka jingthaw thymmai kata ka longïing longsem ha U Jisu. Namar lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u la long u jingthaw ba thymmai. Kaba ar, kaba U Blei u don ïa kaban pynsngew pdeng jong ngi kane ka miet ka long, ha U Khrist ngi la lait na ka jingpynrem jong ka pop sha ka dujok ding kaba shyrkhei. Nga la pynpule ïa phi mynne Rom 8 kaba nyngkong. Namar kata, mynta ym don jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Ym don jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist. Lada ha ka niam te dang don jingpynrem, ym pat lah ban lait. Lada ha ka jinglah jong nga bad jong phi ban ïa shakri bad ban ïa wad ïa U Blei, dang don hi ka jingpynrem. Hynrei ha U Khrist Jisu ym don jingpynrem shuh lada ngi la don ha u. Ka Baibl ka ong na ka shithi sha ki nong Rom 6 ka lynnong ka dkhot kaba 23. Namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ka pop kaba ma nga bad ma phi ngi la leh, ka bainong jong kata ka pop kaba ma nga bad ma phi ngi la leh, ka long ka jingïap. Ym tang ka jingïap jong ka met, hynrei ka jingïap jong ka mynsiem. Kaba mut ka jingpynïakhlad kaba junom la junom na khmat jong U Blei. Namar haba ïakren shaphang ka jingïap, kaei ka jingïap? Ka jingïap ka dei ka jingkhlad noh jong ka mynsiem na ka met. Ynda ka mynsiem ka la mih, ka met ka la ïap. Ka dei ka jingkhlad noh. Ka jingïap ka dei ka jingkhlad noh jong u briew na la kiba ïeit ba thoiñ bad na la kiba ïing ba sem, ki lok ki jor. U briew u la khlad noh bad ym lah shuh ban ïashem haba u la ïap. Kumta ruh ka long ha ka jingïap kaba kynja mynsiem. Ka dei ka jingkhlad noh jong ka mynsiem na khmat jong U Blei. Ka dei ka jingkhlad noh jong ka mynsiem na ka jingsuk jong ka bneng sha ka dujok ding junom la junom. Ma nga bad ma phi baroh ngi long ki nongpop. Bad ngi la rem lypa, la rem lypa, la rem lypa ha khmat jong U Blei. Naduh ba u Adam bad ka Im ki la hap ha ka pop. Ter ter pateng la pateng bynriew la kha la pun ïa nga bad ïa phi ha ka jinglong mraw, ha ka jingteh ka jingkhum ryngkat bad ka pop. Ki Jiw ha kato ka por ki sngew khlaiñ. Ki ong ïa u Jisu, ma ngi ngi dei ki khun ki ksiew Abraham. Ngi, ïa ngi la kha ha kata ka jinglong hiar pateng na u Abraham. Hynrei u Jisu la jubab na ka Gospel Ïoannis 8 ka lynnong, u ong, phi, phi dei na u kpa jong phi u Soitan. Bad ïa ki jingleh kiba u kpa jong phi u kwah, Phi leh, phi ïa mon ban leh. Namar kata ka daw lok ba ïeit, ma nga bad ma phi la kha ïa ngi kum ki nongpop ha ka jinglong pop. Ym don uwei ruh uba hok, em, ym don uwei ruh. Baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Rom 3 lynnong dkhot 23. U David na ka Salm kaba 51, ka dkhot kaba 5 u ong, naduh ka kpoh jong ka kmie haba ka la pun ïa nga, ka la pun ïa nga ryngkat bad ka pop. Namar kata ka daw, kane ka pop kaba la sop rynjang ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Plus nalor kata, sa kaba ngi leh hi man la ka sngi ka pop, kaba ngi ryngkang, kaba ngi leh pyrshah, kaba ngi leh ïa kiei kiei ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei, kiba pynsngewsih ïa U Blei. O, ngi long ki nongpop baroh baroh. Namar kata la rem lypa ha khmat jong U Blei, ha ka sngi jong ka jingbishar, ngi la long kiba la rem lypa lok ba ïeit. Hynrei ka khubor, ka khubor babha kane ka miet ka long ha U Khrist. Ym don jingpynrem shuh ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Lada ha kane ka miet phin pynthikna ïa lade ba phi la don ha U Khrist, lane lada ha kane ka miet U Khrist un ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi, ym don jingpynrem shuh ïa phi. Phi la lait na ka jingpynrem. Ma nga bad ma phi, ngan ong biang sa shisien, ngi la long ki briew ki bym leh kam shuh. Sa tang sha dujok ding ban bret ïa ngi. Namar ngi la rem lypa te, nga ban biang sa shisien. Nga kynmaw ïa kawei ka jingjia, u don uwei u khynnah samla uba riewblei. Bad uta u khynnah samla u la leit jingleit sha nongkyndong ha kawei ka sngi. Bad namar ba u la bakla lynti ba u ïaid da ka kjat, u bakla ïa ka lad kaba u mut u dei ban ïaid na kawei ka lad, u kum ïaid pynban na kawei. Te u la poi noh sha kawei pat ka shnong kaba um shym la thmu ban leit. Bad ynda la poi ïa kata ka shnong ka la kem dum, ka la ïongreiñ. Bad ka dei ka por tlang kaba khriat bha. U la pyrkhat ngan leh kumno lada ngan thiah sha khlaw ruh, ïoh lap ki briew kin kheiñ riewsniew lane hapdeng ka jingkhriat jong ka miet tlang ngan sa ïap khriat hangta khlaw. Lada long katba long ruh u ong ngan leit ïa kaban pan basa. Ngan pan jaka thiah jaka dem na kine ki briew kane ka shnong. U la ïaid kumta. Bad u la ïohi ïa kawei ka ïing kaba kham ibit ibiang. Ka ïing kaba kham iphuh iphieng. Bad ynda u la poi hangta ha phyllaw, u la rung hangta ha baranda, u la tied ïa ka jingkhang. Ki trai ïing ki la wan ban plie bad namar ba ka la dum ha kata ka miet, ki la kylli phi dei uei bad nangno phi wan, u la ïathuh u ong nga nga dei uta, u la ïathuh ïa la ka kyrteng bad nga mut ban leit sha kata ka shnong hynrei nga la bakla lynti. O kita ki trai ïing ki dei ki briew kiba bha, kiba sbun ka mynsiem, ki ong o hooid ka ju jia kumta ki nongleit jingleit. Rung rung shapoh ale bam jingbam. Bad kata ka miet hadien ba la dep ban ïa bam jingbam miet lem bad kita ki trai ïing. Ki trai ïing ynda la dei ka por ba un thiah noh, ki la ai ha u ïa ka nep ban kup thiah ha kata ka miet. Bad ki la ïalam ïa u hangta ha phyllaw, don iwei i trep, i ïing trep hangta ha phyllaw. Ki la ïalam ïa u bad ki la plie kata ka jingkhang jong kata ka ïing trep. Bad ki ong peit hangne ko samla, phi lah ban thiah, phi lah ban sah hangne ha kane ka ïing trep mynta ka miet. Kane ka dei ka jaka ba phin pynmeh ïa ka light. Bad kumta ter ter ki la pyni ha u. Te u samla u ong hooid to to ngan thiah hangne. Bad ha ita i trep iba rit ki trai ïing ki buh ïa ki tiar ki tar kiba la rim. Ki shuki, ki miej kiba la rim, kiba la condemn. Ba sa tang ban bret noh lane ban thang noh ïa ki ha ka ding. Namar ba ka la pynkhapngiah ïa ka ïing. Ki buh ha kata ka trep. Bad uta u samla ynda u la thiah ha kata ka miet, um pat ïoh thiah, ynda u la peit kylleng kylleng kumta kata ka kamra kaba u thiah, u la ïohi ïa kawei ka violin. U la ïohi ïa kata ka violin. Bad ynda u la ïohi ïa kata ka violin, kaba ki ksai ki la dkhut. Nangta kata ka violin ka la khoh, ka la phler. Ki trai ïing ki buh ïa kata ka violin ha kata ka kamra ban bret noh ïa ka, la condemn ïa ka, ban bret noh bad lehse ban thang noh ha ka ding, namar ba kam ler kam shuh kata ka violin. Bad uta u samla ynda u la ïohi kata ka violin, u la kner ïa la ka kti, bad u la shim ïa kata ka violin. Marsien bat, marsien ïohi, u la jaw ummat, marsien ïohi kata ka violin. Ka la ktah ïa ka dohnud ka jong u. Namar u ithuh da kaba thikna thikna ba kane ka violin ka dei kaba ma nga hi da la ki jong ki kti nga la shna ïa ka. Hynrei haduh katne kane ka violin ka la rim, ka la khoh, ka la phler, ki ksai ruh ki la dkhut, bad kam don dur, kam don dar, kam don sur, kam don ei ei shuh kane ka violin. U la shim kata ka miet, u la sei na ka pla jong u ïa ki ksai, ïa ki tiar, ïa ki tar. Nangta u la pynbha, u la polish. Hadien ba u la dep ban pynbha, u khlem thiah kata ka miet baroh shi miet. U la trei, u la shna, u la pynbha ïa kata ka violin. Nangta u la sei ïa ki ksai kiba thymmai, u la pyndait bad u la teh kata ka violin. U la dep haduh ha ka por mynstep, tang step phyrngap, u la dep ban shna, ban pynbha ïa kata ka violin. Nangta u la ot ïa kata ka violin, u la tem ïa kata ka violin, kata ka jingtem. U la tem ïa kato ka jingrwai kaba ngi ruh ngi ju ïa rwai. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Tang step phyrngap byrngut byrnget. Ki trai ïing ki la ïohsngew ïa ka jingbang, ïa ka jingthiang jong kata ka sur jong ka violin. Ka lok ka la kyrsiew ïa u lok. Kaei kata, ka ong. U lok u la khie bad u la sngap nangta na jingkhang ïit. U ong, nga ïohsngew kumba ka sur kaba wan na bneng. Ka sur kaba pynum bad kaba pynlong eh ïa ka dohnud. Bad nangta ki ong, ïa, ïa, ngin ïa mih shabar, ka la shai byrngut byrnget, ngin ïa sngap. Bausen da ki la ïa mih shabar, ki lap bad ki shem, ki ïohsngew pynban ba kata ka jingsawa jong kata ka sur myllung kaba bang bad kaba thiang eh, ka la mih na ita i trep ba uta u samla u la sah miet ha kata ka miet. Ki la ïa leit beran beran, ki la ïa plie ka jingkhang jong kata ka jingtrep. Ki la ïohi uta u samla ba u khapbrip ngaiñ la ngaiñ la ki khmat. U dang tem, u dang ot ïa kata ka violin. Ki trai ïing ki ïeng da kaba lyngngoh, ki jaw ummat brup. Namar ka jingktah jong kata ka sur jong ka violin. Lok ba ïeit, kaba nga mut ban ong ïa phi, ki la kylli ruh na uta u samla, nangno phi ïoh ïa kane ka violin bad kumno phi leh ïa ka. Une u samla u la jubab, u ong, mynne mynmiet ynda nga la rung hangne, u la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh kiba la jia. Bad u ong, kane ka violin ka dei kaba ma nga hi nga la shna da ki kti ki jong nga. Lok ba ïeit, kaba nga mut ban ong ka long, kata ka dei kaba U Jisu ruh un leh ïa kita kiba don ha u. Yn ym don jingpynrem shuh ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Wat lada ka jingim jong phi kam ler kam shuh, wat lada ka jingim jong phi kam don jingmut shuh, wat lada ka jingim jong phi ka la long ñiut, ka la long synrum, ka la long jakhlia jakhlait ha kane ka pyrthei, kam pher lok ba ïeit, ha U Jisu ym don jingpynrem. Namar u lah te ban pynbha pat ïa ka jingim jong nga jong phi. U lah ban thaw thymmai pat. U lah ban pynduh pyndam noh ïa kata ka bor jingpynrem ïa nga bad ïa phi, kaba thew ïa ka ban pynrem ïa nga bad ïa phi ha ka dujok ding kaba shyrkhei. Katno ngut na pdeng jong phi kaba ka jingim jong phi kam don jingmut shuh lok ba ïeit. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ka jingim jong phi ka la long kum kata ka violin. Ym don dur, ym don sur shuh ka jingim. Ym don jingmut ei ei ruh em kata ka jingim. U Blei ha kane ka miet un thaw thymmai. Bad un ym don jingpynrem shuh. Kaba lai bad kaba khatduh, ha U Khrist Jisu ngin ïoh ïa ka ban ïashong lem bad u ha bneng junom la junom. Ephesos 2 kaba 6. Bad u la pynmih ïa ngi lem bad u. Bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Lada ngi la don ha U Khrist Jisu, ngin ïoh ban shong lem bad u junom la junom ha ki jaka bneng. Phi kynmaw ïa u dakaid halor jong ka diengphna. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen bad ka jingpop rynjang, u la phai, u la khmied sha U Jisu da kaba pynrit ïalade bad da ka jingkylla kaba mut. Ko Jisu, u ong, to kynmaw ïa nga ynda me la poi sha ka hima jong me. U Jisu u la jubab bad u la ong, naduh mynta men long lem bad nga ha Paradais. Lok ba ïeit, ha U Jisu phin ïoh ïa ka jingsuk jong ka bneng junom la junom ynda phi la leit noh nangne na sla pyrthei. Hato phi don ne em ïa kata ka jingkyrmen ka jingim kum ki Khristan, kum kiba la ngeit ha U Jisu Khrist? Hato phi sngewthikna ne em ba lada phin leit noh nangne na pyrthei, phin ïoh ban leit bad U Jisu sha ka jingsuk kaba bymjukut junom la junom? Ban ym slem ngan ïathuh ïa phi iwei i jingjia. La khot ïa nga ba ngan leit ïalap ha kawei pat ka balang ha kawei ka sngi, bad nga la leit kumta. Nga la ïalap ha kata ka jingïaseng ïalap kata ka sngi. Bad nga la wai ka jingïaseng ïalap. I tymmen basan i ong ïa nga, ko Bah Wahlang, don iwei i longkmie iba la tymmen, i kwah ban ïoh ban ïakynduh ba phin duwai lem na ka bynta jong i. I don mynta hapdeng ka jingpang kaba jur bha ha tmier ka jingïap. I ong ïa Bah Wahlang, sngewbha lada long ngin ïaleit shata. Nga ong ïa tymmen basan, ngin ïaleit. Ngi dang ïaid artat artat bad i tymmen basan i ïathuh khana ïa nga. I ong, Bah Wahlang, ine i longkmie dei i longkmie ba riewblei bha haduh katta katta. I dei i longkmie ba la wad shisha shisha ïa U Blei. La ka slap, la ka lyer, la ka tlang, la ka lyiur, la ha kino kino ki por, im ju pep sha ki jingïaseng. Bad i dei ruh i longkmie iba la long ka sakhi ba radbah jong U Jisu ha kane ka shnong ka jong i. O, nga ong i tymmen basan, hooid tymmen basan, sngewtynnat. Bad ngi la ïa poi ïa ka ïing jong ita i longkmie iba thiah pang. Nga la poi hangta, la ïakynduh ita i longkmie bad nga ong, ko mei, kaei kaba phi don ban ong haba phi kwah ïa nga ba ngan wan ban ïakynduh bad phi? Bad i ong ïa nga, ko nongïalap, nga la sngap bad nga la shah shkor ïa ka ktien jong U Blei hapdeng ka jingthiah pang ka jong nga. I ong, da ka bor briew hi te ngan ym lah shuh ban im. Nga don ïa ka jingpang throat cancer. Bad la lut ki lad jingsumar baroh, bad ki doktor kim ai jingkyrmen shuh ïa nga. Da ka bor briew jong nga te ngan ym im shuh. Bad ngam lah shuh ban bam ka um ruh shi shamoit ar shamoit. Nga tip ba da ka bor briew ngan ym slem shuh ïa ka ban im hangne sla pyrthei. Ko nongïalap, i ong, duwai lem na ka bynta jong nga. Ar tylli kiei kiei bad kawei na kita U Blei un ai ïa nga. Kaba nyngkong i ong, duwai lem na ka bynta jong nga, ba lada U Blei u dang ibit ba ngan im hangne sla pyrthei, duwai lem ko nongïalap ba U Blei un pynkhiah ïa nga na kane ka jingpang. Namar nga jynjar bad nga kordit palat kane ka jingpang. Kaba ar pat i ong, duwai lem, lada U Blei um mon shuh ban pynkhiah ïa nga, lada U Blei um ibit shuh ban pynkhiah ïa nga, duwai lem seh nongïalap ba U Blei un shim noh ïa nga. Namar nga tip ba lada U Blei un wan shaw noh ïa nga, ka bneng ka dei ka jaka kaba u la khreh na ka bynta jong nga. Nga la don ka jingïohi paw bad U Jisu u la ïalam ïa nga sha bneng. Bad ynda nga la poi ha kata kawei ka jaka, la pyni ba la ïalam ïa nga da u angel jong U Trai. Nga la ïohi na jngai bah shatai, kham pajih shatai. Nga ïohi ïa u paidbah blin bah bym lah ñiew kum u shyiap ka duriaw. Ba ka jingïarwai ka sur kaba bang kaba thiang eh. Kita ki paidbah ki ïarwai hangtai. Nga la kylli ïa uta u angel, ko angel, kitai kiba ïarwai hangtai katai katai, ka jingibang bad ka jingithiang, nga kwah ban leit ïasoh lem. Dei mano mo kitai kiba la ïarwai hangtai? Ong u angel jong U Trai, kitai keiñ ki dei ki riewkhuid ki jong U Blei, kiba la wan na ka ri jingjynjar, kiba la ïoh ïa ka jingsait bad ïa ka jingpynkhuid lyngba ka snam ka jong U Khun langbrot jong U Blei. Nangta u angel u la ïalam shuh shuh sha kawei ka jaka. Bad nangta ong ita i longkmie, nga la ïohi ïa kawei ka ïing paki dulan kaba itynnad, kaba khraw, kaba phyrnai. Ani kane ka jingphyrnai jong kata ka ïing kaba ngam pat ju ïohi hangne pyrthei. Ba ka jingitynnad jong ka, ka jingsngur jong ka wah kaba tuid hangta, kaba kum u mawleiñ. Ong ita i longkmie, nga la kylli ïa u angel, ko angel, kane ka ïing pat, katai ka ïing ka dei ka jong no mo haduh katai katai? U angel u la jubab, u ong, ko mei ko kong, katai ka ïing ka dei ka ïing shongneh ba U Jisu la pynkhreh na ka bynta jong phi. Hangtai la jaw ummat bad i ong kumno kumta. Ha pyrthei nga shong ha ïing tin, ïing trep ba shu sop da ka tin. Kaba duk, kaba rangli, ka bym don ei ei ruh em. Hynrei kat katai seh ka ïing shongneh. Angel, ong ita i longkmie, nga kwah ban leit noh shatai, nga kwah ban leit shong noh kata ka ïing jong nga. Angel u ong, em, kam pat dei ka por, leit shuwa sha pyrthei. Lok ba ïeit, ka Baibl ka ong, ngi tip ïa kane kawei ba lada yn leit noh ïa kane ka ïing trep kaba ha pyrthei, ngi don ka jingtei kaba na U Blei, ka ïing bymjukut ha ki bneng. Ngi rwai ïa kato ka jingrwai, nga don ka ïing shongneh haneng, kham phyrnai ïa ka sngi. Hato haba ngi rwai ïa kato ka jingrwai, hato ngi da sngewthuh shisha? Hato ngi da sngewthikna ba ngi don ïa ka ïing shongneh ha bneng? Phi rwai, ïoh ba phi rwai tang na ka shyntur. Ïoh ba ka ïing shongneh ka dei ha dujok ban lynñiar junom la junom. Ka Baibl ka ong na ka shithi banyngkong Ïoannis 5 lynnong dkhot ba 11 bad 12, shai kdar ka la kren. Te kane ka long kata ka jingphla, sngap bha. Ba U Blei u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Bad kane ka jingim bymjukut ka long ha U Khun jong u. Uta uba don U Khun u don ka jingim. Te uta u bym don U Khun U Blei um don ka jingim. Phi don ne em ïa U Khun jong U Blei ha ka dohnud jong phi? Phin leh kumno ïa U Jisu ha kane ka miet? Jingpynpaw 3 ka lynnong ka dkhot kaba 20 ka ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Phin leh kumno ïa U Jisu kane ka miet, lok ba ïeit? Phin plie ka jingkhang jong ka dohnud ban ong, Jisu, ale me ba kham itynnad ïa ki jingthaw byllienbah, ale shong ha ka dohnud, pynitynnad Trai ïa nga, pynkloi seh Kynrad, namar ba nga la ïeit eh ïa me. Phi kloi ne em, lok ba ïeit, ban plie ka jingkhang ka dohnud? Nga ong biang sa shisien, ha ka niam yn ym lah ban long jingthaw thymmai. Yn ym lah ban lait na ka jingpynrem ka dujok. Yn ym lah ruh ban ïoh ban shong suk ha bneng. Hynrei ha U Jisu phin ïoh ïa kine kiei kiei baroh. Pynthikna ïa lade ba U Jisu la don ha ka dohnud jong phi. Ban shu long Khristan khlem U Jisu, ban shu long Khristan, ban shu don ha ka balang khlem U Jisu, kata kam biang satia ka jingim jong phi. Phi donkam ïa U Jisu ha kane ka miet ka jingim jong phi. Pynthikna ïa lade. Pynthikna, lok ba ïeit. Phi lah ban ong, ko Bah, wah lang kaei kaba nga dei ban leh? Ong ïa phi, phim da donkam ban pynshitom ban leh ei ei. Kaba donkam ba phin leh ka long tang ban pdiang, ban plie ïa la ka dohnud, ban pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit, ban ong, Jisu, nga donkam ïa me. Ale rung ha ka dohnud jong nga. U Blei un kyrkhu, ngin ïa pyndem ha ka lyer jong ka jingduwai, ngin ïa duwai, ngin ïa duwai. Ngin khapbrip ki khmat bad ngin dem jar jar ka lyer jong ka jingduwai. Hangno hangno ba phi don, shu pyndem jar jar ka lyer jong ka jingduwai. Bad ong, A Blei, baroh shi katta nga ïaksaid da lade hi. Nga ïaksaid da ka bor la jong ban im ka jingim kaba bha, ban leit jingïaseng tista, ban pule Baibl, ban ïakit ïabah ki kam ka balang. Hynrei nga sngewthuh ba kita baroh kim lah ban ïarap ïa nga. Hooid, nga tip ki long kiba donkam ban leh kumta, hynrei kim lah bad te ban ïarap ïa nga. Jisu Kynrad, ïa nga ïarap. Khlem jingïarap jong me ngan ïap. Phi ong, A Blei, nga sngewthuh nga donkam ïa U Jisu kane ka miet. A Blei, nga plie ïa la ka dohnud. Wan ko Jisu ka dohnud jong nga. Nga kwah men rung ha kane ka miet. Thaw thymmai ïa nga ba ngan lait noh na ka jingpynrem ha ka dujok, bad ba ngan ïoh ban shong ha ka jingsuk jong ka bneng junom. Ba lada phi la duwai kata ka jingduwai, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Kum ka dak ba phi ong, ko nongïalap, buh jingduwai lem seh ïa nga. Nga thrang ïa U Jisu mynta ka miet. Bad ba ngan lah ban leh kumta, phi lah ban shu rah ka kti kum ka dak ba phi ong duwai lem. Ba sa pynap noh, shu rah ka kti. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, shu rah ka kti ka jong phi, hooid, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Na ka liang jong ki shynrang, ki samla shynrang, samla kynthei, ki long kpa, ki long kmie, lok ba ïeit, U Jisu u kwah ban rung ha ka dohnud jong phi mynta ka miet. Lada phi kloi ban plie la ka dohnud, shu rah ka kti, Jisu, nga plie la ka dohnud, shim ïa nga, rung ka dohnud jong nga, shu rah ka kti. Khatduh khatwai shuwa ba ngin duwai. Sa pynap noh, God bless you, nga la ïohi. Dang don shuh, shu rah ka kti ba sa pynap noh. Hooid, Blei un kyrkhu, nga la ïohi. Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu, ngin ïa duwai, ïa duwai. Ai nguh ïa me A Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka ban mad ïa ka jingim kaba bymjukut. Me la kren A Blei ha ka rukom kaba shai ïa la ki jong ki khun Khristan ba ïeit. Ha kane ka miet ki la don shibun A Blei kiba sngewthuh ïa lade ba ki donkam ïa me ka jingim ka jong ki, bad ba ka jingim kaba khlem ma me kam long ei ei ruh em A Blei. Ki rah ïa la ki jong ki kti ym sha nga u shakri barit, hynrei ki rah sha me A Blei ban ong, Jisu, shim ïa nga, ïarap ïa nga, nga kloi ban plie ïa la ka dohnud. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki jong ki kti, ïashem kyrpang bad ki, A Blei, kane ka miet. Rung ha ka dohnud ka jong ki. Thaw thymmai ïa ki, pyllait luid ïa ki. Bad ïarap haba kin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, kin long ki briew ba la ïoh mad ïa ka jingsuk ha ka mynsiem, ïa ka jingpynim, ïa ka jingpyllait, ïa ka jingthaw thymmai, kaba da ka snam ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Shimti, A Blei, ka por kaba dang sah baroh, ngi aiti ha ka bor ka jingpynïaid, ha ka jingïalam U Mynsiem Bakhuid, ba ngin lah ban aiti lut ïa la ka jingim sha me, A Blei, ba ngin lah ban bret lut noh ïa lade kiei kiei baroh, ban rai kut ïa la ka jong ka jingim, ban wan sha kjat ka diengphna kane ka miet. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ngin ïa rwai kawei ka jingrwai kaba 532. Bah Deng, sngewbha ban pynkhreh ban ïalam ïa kane ka jingrwai. 532 bad 293. Katba ngin nang ïa rwai kane ka jingrwai, kane ka dei ka jingïaseng ïalap lok ba ïeit. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu kaba U Blei u la plie na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, kito kiba la rah ïa la ki kti bad ki bym shym la rah ruh ïa la ki kti, haba U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, wat pyneh ki dohnud. Mih na ka jaka kaba phi don, wan shane shakhmat ban rai kut ïa la ka jong ka jingim. Wan da ka jingngeit bad da ka jingaiti thymmai ïa lade, ban ong, nga jied ïa U Jisu naduh mynta ka miet. Phi kiba la rah ïa la ki kti, wat hun tang ba shu, bad tang ba la rah ïa la ki kti ka la biang. Wat ai sha U Blei tang ka kti, ka met baroh kawei ka neh hajuh. Hynrei mih na ka jaka kaba phi don, wan shane shakhmat. Ki don kine ki bench kiba shakhmat kiba thylli. Ngin duwai kyrpang bad phi. Ynda la wai kane ka jingïaseng ngin ïa ïeng lang baroh. Sa wan noh kloi kloi, wat nym pynslem. Namar ba ngam ju pynslem ban khot shakhmat. Kiba mut ban wan, wan noh kloi kloi. To ngin ïa ïeng lang baroh. Wat kyntait ko Jisu jemnud. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai. Wat kyntait ko Jisu jemnud, sngew ka ïam jong nga. Wan lok ba ïeit, mih na ka jaka kaba phi don. Wat nym lehraiñ, wan shane shakhmat. Wan da ka jingkut jingmut ban ong, nga jied ïa U Jisu mynta ka miet. Ngan leit ïa ka ban aiti thymmai noh ïa la ka jong ka jingim. Ba ngan ïoh mad ïa ka jingthaw kaba thymmai ka jong U Blei. Ba ngan long u jingthaw ba thymmai naduh mynta ka miet. Bad ngan ïoh mad ïa ka jinglaitluid kaba da ka bor ka snam ka diengphna ka jong U Jisu. Mih na ka jaka kaba phi don, wan noh kloi kloi. Hangno hangno ba phi don. Ki samla kynthei shynrang, ki long kmie ki long kpa, mih na ka jaka kaba phi don, wan shane shakhmat. Ngin ïa duwai kyrpang bad phi ynda la wai kane ka jingïaseng. Ale wan kloi kloi. U Jisu dang kner ïa la ki kti bad u ong, wan ha nga. Phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, wan sha U Blei lok ba ïeit. Hangno hangno ba phi don. Jingsngewhun ban shem haba dem ha ka jingsngew sih. Jingngeit tlot pynskhem. Wan kong, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu, phi lah ban shong kato ka bench kaba shakhmat. Kiwei kiwei ruh mih noh na ka jaka kaba phi don. Wat nym artatien bad wat nym pyneh ïa la ki dohnud. Lada phi sngew ba U Mynsiem U Blei u kren ïa phi, mih na ka jaka kaba phi don bad wan sha kjat ka diengphna. Wan sha U Jisu lok ba ïeit. Wat kyntait ïa nga. Khyndiat shuwa ba ngin ïa rwai ka dkhot kaba bud, khyndiat. Lok ba ïeit, lada U Mynsiem jong U Blei u la kren ha ka dohnud ka jong phi, Lada ka don ka jingsyaid ha ka mynsiem ka jong phi, lada ka don ka sur jingpasiaw ha ka mynsiem jong phi, ba phi dei ban wan shakhmat ha kane ka miet, phi dei ban rai kut ïa la ka jong ka jingim ban aiti sha U Jisu. Lada ka don kaba kum kata ka sur ka jong U Blei ka dohnud, wat pyneh lok ba ïeit. Ka Baibl ka ong na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 3, u mynsiem jong nga un ym ïaleh sah bad u briew junom. Kynmaw, u mynsiem jong U Blei un ym ktah, un ym ïaleh sah bad phi junom. Lada u la kren, lada u la ktah, lada u la pynkynduh ïa phi mynta ka miet, lada phi pyneh ïa la ka dohnud, kan poi ka por u mynsiem jong U Blei un ym ktah shuh ïa phi. Nga ong biang ïa phi, ym dei ba nga pynbor, hynrei nga shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba kam long kaba dei ïa phi ba phin pyneh ïa la ka dohnud. Ngin ïa rwai ka dkhot kaba 3, kaba 4, sa wan kloi kloi, ngam ju pynslem. Kiba mut ban wan, wan noh, lym kumta ngin sa pynkut noh ka jingkhot. Phin sa babe bad phin sa bynnud lada phi pyneh la ka dohnud. Wan namar kata lok ba ïeit. Mih na ka jaka kaba phi don, wan. God bless you. Kiwei kiwei ruh wan lok ba ïeit. Kam myntoi ba phin pyneh ïa la ka dohnud. Kam myntoi ba phin ïaleh pyrshah bad u Mynsiem jong U Blei. Lada u Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, wat pyneh ïa la ki jong ki dohnud. Wan sha U Blei, wan. U Blei un kyrkhu ïa phi mei. Kiwei kiwei wat long tang ki nongpeitkai. Ka jingpeitkai jong phi kam lah ban pynim ïa phi. Hooid, wan, wan. Wan, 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 U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Wan sha ka diengphna. Wan lok ba ïeit, wan, God bless you. Wan, kam pher phi la jngai na U Blei. Kam pher la bun tylli ki snem phi la lem tok ïa U Blei. Mynta ka miet wan sha ki ksang ba la kner ka jong U Blei. Wan, wan, mei, wan. Wan sha U Jisu. Dang don shuh ki samla shynrang, ki samla kynthei. Ko ki khun samla ba ïeit, U Jisu u khot ïa phi. U donkam ïa phi. Phin long ki atiar ba radbah jong u. Wan sha U Blei, wat pyneh ïa ki dohnud jong phi. Ngi dang ap ïa phi mynta ka miet. Wan kloi kloi. Wan sha ka jap ka diengphna. Wat long tang ki nongpeitkai, kloi kloi. Wat nym pyneh ïa la ka dohnud. Lada iwei i mynsiem i wan sha ka jingkylla kaba mut, ki angel ha bneng ki shad kmen. Wat ïam tang to. Jisu, wat ïam tang ha ka jaka kaba phi ïeng. Jingïam kan ym pynim. Jingïam kan ym pynim. Hynrei tang ka jingngeit ka jong phi. Lada phi ngeit ïa kaba ïalap mynta ka miet, ba lada phi leh ruh ïa kata, yn pynim ïa phi lok ba ïeit. U Blei un kyrkhu ïa phi. Dang don shuh, wan lok ba ïeit, wan. Na ka liang jong ki samla kiba ïalam ïa ka praise and worship. Wan lok ba ïeit, wan. Ka don ka jingïaleh kaba jur hapdeng ka doh bad ka mynsiem. Soitan u ong em, wat leit. Wat leit, wat leit, wat leit. Ka biang ba phin im kumba ju im. Ka biang ba phin kylla ba mut tang na jaka ba phi ïeng. Hynrei u Mynsiem jong U Blei u ong, leit shakhmat. Leit ban rai kut ïa la ka jingim. Ai sha U Jisu. Map ïa nga khyndiat, ym dei ba nga pynslem. Map ïa nga, ym dei ba nga pynbor. Hynrei ka don ka jingïaleh ba jur ha kane ka miet lok ba ïeit. Hapdeng ki bor jong ka jingdum bad ki bor ka jingshai, u Soitan um kwah ban duh ïa phi mynta ka miet. U bat tyngeh tyngeh ïa phi, ïa ki kjat ki jong phi. Duwai paralok ba ïeit, pan bor na U Blei. A Blei, ai bor ba nga lah ban leit shakhmat, ba ngan aiti lut noh ïa la ka jingim sha U Jisu. Lok ba ïeit, ka Baibl ka ong, lada phi lehraiñ ban len, lada phi len ïa U Jisu ha khmat ki briew, ma u ruh un len ha khmat U Kpa. Hynrei lada phi phla ïa u ha khmat ki briew, un phla ïa phi ha khmat U Kpa ba ha bneng. Hato phi lehraiñ ban phla ïa U Jisu ban wan shakhmat? Ka challenge ïa phi. Ngim lehraiñ na ka bynta ka pyrthei. Hynrei lada phi lehraiñ na ka bynta U Jisu, Ka long ka jingsngewsih kaba khraw. Ngin ïa rwai sa tang i dkhot ba khatduh, map ïa nga, ym dei ba pynbor. Namar ba u Mynsiem jong U Blei u ktah. Bad ki mynsiem kiba kordor ki kwah te ban wan shakhmat. Wan lok ba i khatduh khatwai, dkhot ba khatduh bad kharos. Te ngin sa pynkut noh. Wan kloi kloi. Wan kloi kloi. Wat pyneh shuh, wat pynslem shuh. Phin sa babe te ynda la wai ne jingïaseng. Phin sa babe, nga la ong lypa ïa phi. Lada phi pyneh ïa ka dohnud phin sa babe. Phin sa pynnud. Namar mynta kane ka miet U Blei u kren ïa phi. Wan noh seh shakhmat wan. Wan ban rai kut ïa la ka jingim. Wan da kaba kut jingmut hoi. Wan sha U Jisu. Wan da ka jingngeit ban ong Jisu shim ïa nga. Wan kong, U Blei un kyrkhu, dang don shuh, dang don shuh. Wan paralok samla ba ïeit, wan kumba phi long. Wan ryngkat bad ki pop ha ka jingim ka jong phi. Wan sha ka diengphna U Jisu. Dang don ki samla kiba la rah ïa la ki kti ki bym pat wan. Wat mih nangne ki briew kiba la rem lypa. Lok ba ïeit, wan ïasuk seh bad U Blei. Wan noh seh sha U Jisu. Wan kloi seh wan, ngi dang ap wan. Jisu. Khatduh khatwai wan seh lok wan. Balei kein phi pyneh ïa la ki dohnud? Nga ïohi ba u Mynsiem U Blei u la kren te ïa phi, balei phi pyneh? Balei kein phi ïaleh pyrshah? Wan seh khatduh khatwai. Kane ka jingrwai kloi kloi wan noh. Wan noh te kloi kloi. U Blei un thaw thymmai ïa phi, balei phim wan, wan. Rai ïa la ka jingim. Ngin ïa shim bynta lang ha ka jingïaduwai lang. Nga sngew bynnud ha ka jingshisha ban pynkut namar dang don, dang don. Dang don kiba dei ban wan, dang don. Ki dang don ha kane ka miet. Kiba u Mynsiem U Blei u kren bad u ktah ka dohnud jong phi. Ka lad kaba khatduh, kaba khatduh ka lad ba phin wan shakhmat. Ka long ba katba ngi dang ïaduwai lang, wat leit phai te sha ïing ryngkat bad ka jingbynnud, ka jingsahnud. Phin sa babe te. Lada u Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, phin sa babe. Lada phi leit phai sha ïing khlem da wan sha kjat ka diengphna. Ka lad kaba khatduh katba ngi dang ïaduwai lang. Mih na ka jaka kaba phi don. Wan shong kine ki bench shane shakhmat. Wan da ka jingaiti ïa lade sha U Jisu. To ngin ïaduwai lang baroh. Ngin ïaduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ba me long U Blei uba dap da ka jingïeit bad uba kynrei eh ka jingisynei. Ainguh ïa me A Blei namar kine ki mynsiem ba kordor kiba me la kren, me la ktah, me la pynkynduh. A Blei, me la ktah ïa ki bad me la ïalam ïa ki ba ki lah ban wan shakhmat ha kane ka miet. Ban wan ym sha u shakri barit jong me, hynrei ban wan da ka jingngeit sha kjat ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Ban ong, nga jied ïa U Jisu mynta ka miet. A Blei, me ïohi ïa ka dohnud jong ki. Me ïohi ïa kaba rieh, ïa kaba shapoh tam eh jong ka dohnud ka jong ki, kaba ym don mano mano ba lah ban ïohi. Hynrei ma me, me ïohi shai kdar ïa kita baroh. Me ki pop, A Blei, kaba ki leh ha ka jingim. Me, A Blei, ïa ki jingeh ba ki ïakynduh. Me ïohi ki jingjynjar ïa ka khim khait bad ïa ka kut lad. Me ki jingkhuslai, ki jingsngewsih. Me ïohi ruh, A Blei, ïa ka jingpait jingpra jong ka dohnud jong ki. Me ïohi, A Blei, ïa ki jingpang, ki jingshitom. Me ïohi, A Blei, ïa ka jingbym sngewthikna jong kane ka jingim. Ba kane ka miet ki rai kut ïa lade ban wan sha kjat ka diengphna. Ban ong, Jisu, shim ïa nga. Nga aiti ïa lade sha me. Pdiang kumba nga long. Nga duwai namar kata, kyrpang eh ïa baroh kine kiba la wan shakhmat bad ki bym shym lah ban wan ruh kumjuh. A Blei, to thaw thymmai ma me. Naba ki plie ïa la ka jingkhang ka dohnud. Bad ki pdiang ïa me ka dohnud ka jong ki. Kdup ïa ki, pynim ïa ki, ri sumar ïa ki. Ki long ki khun ba ïeit jong me naduh kane ka miet kaba mynta. Duwai A Blei na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ba kin mad ïa ka jingsuk jong me ha ka mynsiem. Hapdeng ki jingtynjuh ba bun jait jong ka jingim. Nga duwai na ka bynta kito kiba sngew ba ka jingim jong ki kam biang shuh, kam myntoi shuh ïa kiba kin dang im hangne pyrthei. A Blei, hapdeng kata ka jingkah dum jong u lyoh bad ka jingkut lad jong ka jingim, ai ba ka jingsuk jong me kan dap kan shlei kane ka miet. Duwai na ka bynta ka balang hi baroh kawei ka balang ka jong me, nga lait kseh ka donkam ïa ka revival ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka donkam ïa ka bor ka jong me A Blei. Bad ïa kata ngi duwai bad ngi ïai duwai. A Blei, ngi duwai ba men phah ïa ka bor U Mynsiem Bakhuid, ïa ka revival sa shisien pat. Ha la ka jong ka balang ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ruh kumjuh, ba ngin ïoh mad sa shisien ïa ka bor ba ka jingtrei ka jong me. Ngi ai ka burom sha me ko Pa. Shim ïa ngi kumba ngi long. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai. Ngin ïa rwai Wan Mynsiem Bakhuid nga donkam. Ngin ïa ïeng lang ban pynwai artat ïa kane ka jingïaseng. Wan Mynsiem Bakhuid nga donkam, wan Mynsiem Bakhuid nga duwai. Wan Mynsiem Bakhuid nga duwai, wan ha ka bor. Wan ha ka bor bad ka burom. Wan ha jinglong ri jong me. Ngin ïa pynwai. Bad ha kaba wai noh kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me A Blei, to dai ba ka jingïeit kaba bymjukut jong me U Blei uba U Kpa, ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai jong ngi, lem bad ka jingïasyllok kaba ai jingtngen ka jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine ki jingkyrkhu ba long lai ha uwei U Blei kin da ïai shong sah ryngkat lem bad iwei pa iwei na kine kiba la wan shakhmat ban rai kut ïa la ka jingim ban aiti ïa lade sha U Jisu. Long lem ryngkat bad la ka balang ka jong me hangne ha Laitkse. Hooid, bad kiba ngeit baroh kiba don ha kane ka ri jong ngi bad ha ka pyrthei ruh kylleng, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Kine kiba la wan shakhmat baroh, sngewbha ap khyndiat, wat nym pat leit, ngan ïa duwai kyrpang na ka bynta jong phi ha kane ka miet. Shong shuwa hangto, wat nym pat leit, ngin ïa duwai bad phi.